bang a pai sao dong per thei ngày y ching pa chong mi a ble ha bang a pai ching le chong mi ngày y ka pu ram chong mi ha bang a pai sharom shaneng ha bang a kmit cha sa hen bneng men xiêm trong nga shlei da chink men nga ong mi long bakra men xiêm trong nga to ke khu ya utrai ya baro ki ba ulale la jing em ula a nem kat pras pa sao poe ka long kas nem ka jing ai a ling ba usa hap to mas jones ki campella jong u blay shari kasi pa I jong ni ka gospel blay ban plani pan hi kai ru ki da pule pan ra ching shai shani ben sim jong nga to ke khu ya utrai ya baro ki ba ulale la jing em ula a Garibla ida ublay men bani long haka jindong jing shai me la pa hani na shilian duriao na ri sapni me wan lam ya la ki shakri dei na marba me I yani shisha me long bakra ben sim jong nga to ke khu ya utrai ya baro ki ba ulale la jing em ula a ben sim jong nga to ke khu ya utrai ya baro ki ba ulale la jing em ula a la jing em